Paralok, lyngba kane ka video nga kwah ban pyntip lem sha phi ki paralok wan baroh ba ka jingpoi jong ki dawan mynta ka janmiet ban buh jaka na ka bynta ka jingkup khwai dohkha ka ban sa long lashai ka sngi ka 29 tarik bnai ba 11 2025 ha Mawryngkneng ha ka pung jong i Bah Lurshai Kharsati ha Luwang. Ka dang long kaba dang duna shaba palat. Te lada dang don na pdeng ïa phi ba dang kwah ban shim bynta ha kane ka jingkup khwai phi lah ban leit haduh shibit janmiet lane lashai mynstep ruh namar ka jaka shong khwai na ka bynta jong phi ka dang don kyrhai ha katei ka jaka. Ha kaba ka dor jong ka bai tiket hangne ka dei tang 600 tyngka shiruwing uwei khwai, katba ka prize kaba nyngkong ka dei haduh 5 lak, uba ar 1 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak. Nangta na uba hynriew 30 hajar, uba hynñiew un ïoh 10 hajar, uba phra ba khyndai shiphew un ïoh 5 hajar, 5 hajar. Hangne ki consolation prize ki don 20 tylli ha ka dor 2000, 2000 marwei. Bad kaba kham itynnad shuh lashai ka sngi ka dei ka jingdon jong ka lucky draw ha katei ka jaka ha Mawryngkneng, ha kaba ka prize kaba nyngkong ka dei haduh 25 lak tyngka, ka prize kaba ar ka dei 7 lak, kaba lai ka dei 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san ka dei 1 lak. Ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei hi 301 bad 500 tyngka pynïoh ar tylli ki tiket. Te paralok, ka jingpoi jong ki dawan pat mynta ka sngi ban buh jaka na ka bynta kane ka jingkup khwai dohkha lashai ka sngi ha Mawryngkneng ka dang long kaba dang duna. Te phi lah ban leit haduh shibit janmiet lane lashai mynstep ruh namar thikna phin nang ïoh jaka shong khwai ha katei ka jaka ha Mawryngkneng. Ha kaba haduh kane ka por ba pyllait ïa kane ka video ka jingpoi jong ki dawan ka dang long kaba dang duna haduh katta katta. Ka por khwai lashai ka sngi ha kane ka jaka ha Mawryngkneng ka dei 9 shiteng, kat kut ha ka por 3:40 janmiet, katba ka por pynïalehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 3 baje janmiet. Te wat klet paralok ïa kane ka sngi lashai ha Mawryngkneng ba ka jingkup khwai dohkha haduh mynta ka janmiet ka dang duna. Katba ka jingai ka prize kaba nyngkong pat lashai ka sngi ha ka prize kaba nyngkong jong ka lucky draw ka dei haduh 25 lak tyngka. Te lada phi don ruh kano kano ka jingsngew artatien ban leit khwai phi lah ban phone shuwa ha kine ki nambar kiba don ha kane ka notice kiba nga la pyni ruh mynta ha kane ka video. Hynrei kumba nga la ong ïa phi ba haduh mynta ba pyllait ïa kane ka video ka dang duna bha ka jingpoi jong ki dawan ha Mawryngkneng. Khublei shibun.